jing pen im e blayai terwa haji sutrai nong pabarem da jing e jing map e ushem iman sultan banyaya tu bakrau jing it bom ju kuru da surba jem yai khot it o wan hanga pen jatha juno ukan no krau jing ai pula jing pen im ai blayai terwa haji sutrai no pabarem da jing e jing ma pe ushem Nimman sultan ban yaro jing pen im e ngibla penyo haneng nong pen im ngin yo i ban shong taju nom bat uhi ukat no krau jing ai pula jing pen im e blayai terwa haji sutrai nong pabarem da jing e jing ma pe ushem ukat no krau jing ai pula Tôi nhớ đuổi sen pat oblei ko pa chi menengi wan ka ban tempered ki jat ki khu chi mai ko pa bi ayo pe sen pat ko pa bi nam ta ne ka jan met ka no pai sing ko ko dor ko pa bi ne kum ki khun ki bi ki jme pa bi sen pat ni la ngi bin don ka yeng ba tang khu ki jme ko pa bi try kan ran ayo ba kat ne la me don ki jme pa bi da ko ke man sem ka try ta blam ban trang ba sliang man cha skor khatin ka khu chi me ko pa bi ya ne ka por try to khu hi ba de ra pai bor ki pa bi ba ban pli da no chi pa bi ban sha ba ka khobor khatin ka jong me kan yo jaka ki da no chi pa bi da mi ken mau ro ka jing ruan ta shak ri me pastor man sa yeng ban sam ka khatin ka khu ki chi me ne ka por pa bi ko try na ai ba ka we ka ji sa ba me na shin tor shak ri me da ro ka lam ka bor pa bi ba ka long ka jing ka khu hi pa bi habing sami no na ka yeng ji me ko pa bi
ini yo ro wan mi dekat lem bat ki jingker khu ki bakan jam sem ki ba yo ki yeng jome ane ka por pa ki ane ka por ngi ngion ra ini ki jing ai ki beret jing syekh kam jome pop ni dua man ki tang ki pop ya ki ni ki jing ai ki beret ji na ki jingker khu ki ba kraw ki ba me the ki jim ji pop ba shano ba ka balang panan kam long nam ta ban ya lap ya ketin jome ban pan yar ya ke hima ke jome ane ka slakan do pop Shimti ke basa jone shikri baro pun siok ane kapor bat kijing shikri pun siok ane jan mir umju chim pa bilak boram hakateng ke bukhoj ke jomai jisu be ikot kerpat kini boro mentab lakataru amen. Ublen kerku, iba piralang dingdo, iplay lam simpul stang batway, ublen kerku ipi, kikon samlaj ko palang kerjongi, ipi kita khot jong kwai jong palang kerjongi, nam tadu jong ruai kaba koridor kerjong pi, ublen kerku ipi way, ublen apran kam tu ipi, pinalam syakri ublay ling bagi sap, berkitalan kerpang kerjong pi. Dia syang yok soi kubur tinggal syang belai, ane kubur, an khat nak syai ki kon samla, jong kabalang, ki kon samla jong pes worship team, bikin yalam ini ki jeng roi pandaman sim, kat tu kat ni teli. Check. Kajing ay ngo show play. Ya kajing don kat. Kajongi agini ki tayo ki palalet. Bat ba kumni pat ngila wan poi. Agani kapor mangin sakri. Ya kerteng ka khu jongo. Kumba nga ketin jong play ar korin. Kalenong ka balai khot bakat nyo. Tiu try ulong utau mensiam. Pat habadan mensiam jong try. Hangta dan kajing light luan. Te kumuong kaketin jong play hi. Bahabadan kamin siam jong try. Ngidei ban long light luan. Bat ngangit pau try jusu non lengkat bat ngini kapar. Bat nginya long light luan bang inruai. Nginya ro ya u. Tingin yang lang ngiruai kajing ruai. Kaba arspa lai pu kandai. Ali pi kon u play. Da jing kemen tu nginya ruai. Jing men tung in roi ban pen sawa jing in play ban pen sawa jing in play sao dong ka ket utrai sao dong ka ket utrai in nang yan chasi Seyon itin na jong u Trying in na Ya cha tay siya Seyon siya nang mabago jong u try Piki kon u sim neng Token tiêu nam lem wai Bin bra kerteng utrai keleng ben benar kerteng utrai keleng ba ben real rep you try ba ben real rep you try in
nghiền nang ya cha Seyon Seyon i tên na trong vụ Vai nghiền nang ya cha tây cha Seyon cha nong ba ba của trong vụ trai Hồ lôm Seyon ba đam đa bu rong trong utrai Nhìn yad ha lên tích xiar nela Nhìn yad ha lên tích xiar nela Bạn bồi vi bneng phớt mai Bạn bồi vi bneng phớt mai Yên phân trong yên nắng yad yên nắng yad cha Seyon Seyon i tên na trong vụ Thoái nghiên năng ya cha tây cha Seyon cha nông bạc và của trong vụ thoái Trình hoài thiang on yai sang Cát ba cha prang năng ya Nghiên năng ya cha kari utrai Nghiên năng ya cha kari utrai Ri ba thiang bom jubla Ri ba thiang bom jubla Nghiên năng ya cha Seyon Seyon i tên na trong vụ Thoái nghiên năng ya cha tây cha Seyon cha nong ba ba của trong vụ thoái Bên cha mình đang ya nghiên năng ya cha Seyon Seyon i tên na trong vụ Thoái nghiên năng ya cha tây cha Seyon cha nong ba ba của trong vụ thoái Nhịp tên lang yang sing ruai ke baat fulai chorus sing ruai ke baat fulai Babat kag siar ngam don Kapag nga don nga ay hamin Hagagirtay no Jesu Christ Upan na Nazaret tuyan Siyang sesin rupabat siar Rupabat kag siar ngam don Kapag nga don nga ay hamin Hagirtay no Jesu Christ Upan na Nazaret tuyan Tuyeng rensit pat yaro you try Tuyeng rensit pat yaro you try Hagagirtay mo Jesu Christ Upan na Nazaret tuyan Rupabat kag siar Rupabat kag siar ngam don Kapag nga don nga ay hamin Hagagirtay mo Jesu Christ Upan na Nazaret tuyan Tuyeng rensit pat yaro you try Tuyeng rensit pat yaro you
you try Tôi yang ren xiết ban ya ro you try Aga gendeng Jesu Christ Upana Nazaret tuyan Goes Jesu ulong jongan akaburom lay ngayo malpa jing pin in layo manjing seals pa Padang bentang apen bentang arwai ya ronong pen kat padang ngala itilun ngala itilun Shem sopa Jink men ban yosko Ktin basawa Hapo kamen sim Layay penda Tangkak tin ben menang oh bentang apen menang bentang arwai ya ronong ben gat padang bentang apen menang bentang arwai suk jai badu nong pene ngam so kuslai bentang ayai shaneng ngape ngasem tang jing utang kajing bentang apen menang bentang apen menang bentang arwai ya rono penem ya rono penem kat padang bentang apen ya ronong pen kat padang minta
play semua macam. Ublen kerku ini, hang ni jenis mentah kejongi, ling majung rai penderham mensim, kibla rai mensim kejongi, mengelak mani uble ling ba kani kanok paiski, ublen kerku piru ki kon samla, itu kau jung praise worship team, uble unang peran kam susu piru, ling ba kesabat ling kejong pi, ina kabenta, benang Syakri Yoblay hakabalang bat hang nuru dong na pois ka benta mangin yo sngau no ka khubor naga ketin ka jong Yoblay pasisien pat ngai ngut Yoblay ubala ibet yang asosiasian kum ne man yang hapreng jong pi mangan ai kan ka khubor hakani kanok pais ni barang ai khub lay pi iwe dari pastor jongi Reverend Jesus Umbi dan pesan kot komiti balang ipi ki barang bigi jong balang ko jongi pan ke pat ke balang ruhi dan rengkat ban ni bukan top ipi ki rangba ki samla ba ipi ki hebred ki ba it barang ai khub lay kerteng ke badan bortam ke jong nong pun jungi uji sukres di kembang UI hak program kena ke bentah kepala syanya hanga ada syapang ka jinghikai ka doctrinal teaching ne kita ke jinghikai syong tenrai di HPD kena ke bentah ngadan man ai ni kawai ka jenghikai kapede ka jenghikai bakla kene jenghikai bakla ka pau nam ha hakan ka juk ka jongi ka menta barangan sonra pen ka jenghikai barangan spanwan pat kapede bat kene ka doctrine jong kene ka bible ka jongi ka jenghikai ka basisha na ka ketien ka jong oble barang aku angin pai syapang kani kajehikai akabai dai bat ka prosperity gospel lani kata ka prosperity theology bat ngangait bangalaju asoteng yakini kentien ki bai dai ke jajehikai jong kini ki por ke jongi ki pamenta pangan puli ka bai ke dekat ya ka bang personong rem anak siti ka baar ka jong Paul Syaf Timothy kalenong ka basau ka dekat ka balai mat ka basau ki ba ongkom ni namar ka por kanja habakinam shashkor yak jenghikai bajanai hari habakidon kishkor badaj kinyakan ton haladi yaki nonghikai ka bakum ki jingpa brai jongkihi batkin penpai no ialah skor jongki na kajing sisa batkin pai khamat syaki poriskam ashaban yad shaprang ini pasu belai ha kajing duai kokpa jungi ubahab ning sechisian pa kodra pe yalam musim khot jong ma kumne ya kidonot kemensim ke jongi kijung cepat kat ke jongi mengelap banyak itu kapasok nan ketien kapem ke jong me shimti ngi batu kurku batu kren hi dak sur ble ke jong me lingba ani ketien kapem ke jong me namangi pan kerteng ke jong Jesus Christ amen Tito habi demi ke jenghikai ki babakla ngimla banlen bagla don nado mendang long kepertai nado nak per eden hi laringi pai kitab Genesis
ublay ula ong yo adamat ka im wan bam yo tau so nau dieng so adong Henry uni u saitan pat hakadur jong tu besen ulwan pensai ya ka im daki ketien jali ja ke jong u saitan ula ong ka im hatu ublay ong si sisa kumta manombam yene so tik im kala kum liat bat wadam ruhi kumju kata kade kajing sisa usaitan u penbakla ya khubor ka besisa kajong ublay usaitan lingba kini ki sakri kajong u wanra de kajing hikai song fer tilang ni pule ya ka bible ngin yu i makadon tangkawe ka gospel ka jong u Jesus Christ hari syaitan pa wanra dakata ka false gospel ka pamsisha ya banglap syam sithi syak galatia kalenong ka baningkong dakot kendriu hadu kendai badikani ka false gospel usaitan panankam sakri ke jong u kita ke bakhat ilade bagi sakri jong ublay katkum ar korin kalenong ka bakhat wai kedekhat ka bakhat ar khat lai ter kumtu bat kani ke jingkai ka babakla ka penmiru ya kita ki false Christians kita ki Kristen ke bom sisa katkum ar korin kalenong ka bakhat wai kedekhat ka ba ar punrio tila dangi pet hak bede ka jengelap ya ka gospel kabalang ka yalap ya ka jing sisa kabalang ka bet yu sombai pasisha handrei usaitan pat nadin ulet ban bet pat yu tau sombai usniu ujong u katkum gospel Matthias kanong khat lai khot ka ba lai pupra bar une usaitan ujupanan kam kita sakri ke jong u kiban penthame ya ke wai pat katkum arkoren lenong ko khat wai kat khot ka ba khatsan ban thok ban syukor ban penkhalam ya kita ke banget ke jong uble bar hapang kren saphang kita sakri jong usaitan ke bayalap bakla ke bahikai bakla umju pha begitu kirius new umju pha begitu kibrio kiba itieng lane kiba itrium umju pha begitu bopong jacket sne kiba pong jeans umju pha itu kiba deng kenjri kiba deng short score kiba pun yang snew kamta ter upha pat begitu kibrio kiba ibet ibiang kham bun sin hi kibalong kinong elam jong kabalang kibakun thup pastor lani ki teban basan bat kalong kaba phla bagita ki behikai bakla kira hi daka bible kumne ki puli hi daka bible bat ki hikai daka ba ki interpret bakla katkum kata ka jingkwa ka jongki tiu jisu ula maham lupa ladangi puli gospel Matthias kalenong bahnyo khat khasan khan riu jisu ongkum ni to sumar naki nong ithu lupa balam ler ki bayawan hapi haki jankup sni langbrot henry hapo jongki kilong kisuri bapanjat par jisu ong naki so jongki pin ithu yeki tikini kino hikai bakla kiwan kum kitu kisuri kup sni langbrat na shabarte itnat paha ibiang ba hari syapo pat kilong kum kita kisuri bakwa ban bam emno yano te ngakan mau hang ni hapok se katu kat ni snam menswa kum malay thu hi dikit khat balang ula don we ubrio
orang Swan Song Wai Thamai sepok se tiki ong dapat yo tau brio itenan bha ubai long gentleman bha wapon ki jan ki babha mat ki itenan bakat sa boleh wang kumno kong kumno ba kumno kong kong bat baro kilaya so tenat bani it bani jan bat u hari kalong pat kaba phalah bahadin katuk ane tayo kalawan kekali polis bat kila kemno yauta ubrio balasyam bauta ubrio de uwe na kita ki drug smugglers ki bapau namba hangni hasilong tikni no hikai baklar ki long kumta ki kren ki kentien ki basotnat ki kentien dale jaum man penbiet ya ki brio ban ngi ipat na kita ki hikai ki jongki kita kisok ki bami naki kita kisok ki bami kita kisok jong kajing sarong kita kajing kwan mentoy kita kajing hikai ki belong persya ya kabalang mereka jipnya jong kabalang berkum juru kita kajing hikai ki baai ya kata kekabu banle ya kikam auria lani kita kikam snio ujisu la ongru gospel Matius kelenong arpusau dekat ke arpusau namaki Chris lamler berkena itu lupa lamler kidmi bakin peni ya kidak ki bakrau berkejing phala kat ban syukur ladala wat ya kiba lajit tingim dei ban sngo phala kita ki Chris lamler ki bun bha han ka juk ka jongi bading ibe kita kejing kai ki jongki ki penlong ya ki banget ya ki khun jong ka balang wat kita ki baklan ka jingai dru bakin lihat kin hapna hakata katrap kajongki kata kade kajing sisa hakaba mangi kum ki balang manta hasor bad hakapsor ngaban fias kini ki issues kabede bad kita ki false doctrines dakini ki riu shimet marke ministry kajongki dilarangi phairu sakane ka testament kabathamai kita sibun kini sithi kejong upol ya bau tho ban address ya kita kinohikai kiba bakla kemenca nuksa larangi pule ibai Timothy kalanong kaban rio kada khot lai do san upol ong Timothy lada unu hikai dakumwe pada umkongoi kita kentien bajana jong Jesus Christ bau trai jongi bat ya kata ka jengkai ka pakat kum ka jing riuble la pen serong eu naba kimi ka jing bisni ka jing yania ki jing kren ben ki jing yasat ki brio bala pen put hala ka jing mut mat ki bamdan ka jing sisa ki da tharai ba ka jing riuble kalong kalat ban mentoy tikini ki hikai bakla ki hikai ya kata kajing hikai kajong ki ka teaching kajong ki handai penban kalong kajing mentoy hi ya kita ki bahikai nama kita ki riu khuan mentoy shimet ladangi pulih Timothy kalanong kepala dekat ke pesan la ong ni ya kita ki bahikai bakla ki badan ka dur jong kajing riu blai handai ki balen no ya kabor jongka nakini to phaino bat ladangi puliru koren kalenong kapakhat wei ngin ihang tu khat kapakhat lai namar kibakum kita kilong wong upol kinong koren kilong ki apostol ba arsap kinong trei bersyukur yo pensuri melodi kum ki apostol ukres khat kapakhat sao ngin lengo lei yakata namo setan open stream melodi kum wangel ka jingshai tikini kino hekai baro ladang ipet iki ibiang bha i hok bha i komba kidai kitik angel ndrei kadai tang kata kajing penthame ladang ipulir Galatia kalanong beningkong dekat ndrei benyo la tho ni ngas ngulingo ba phila kenria no shen nakata nau tau bala khodi phi hakajing ai ukres syakawai pat ke gospel ban pen kelas new ya ke gospel ukres
upol thos kenong Galatia ro baki don kita kibonra da kawai pat ka gospel hakaba kibanget kidai ban pikir bat ban sumar larangi poliro titas kalau nga beningkong da khot po ba khatwai ong tu kita kibreu kilong kibakaran thala thaleng bat kiba syukur nakabenta ka jingkwan mentoi jongki shimet bat khado larangi poliro sithi se hebrew kolonong ka ba khatlai khot ka ba khandai la thon tu wat sha ban an rong no epi da ke kai ba pher bat ba khla kita kidai ki sithi hak testament ka ba thamai hakaba hakatu ki por ka balang ka ba shisha ka jong uble ka dei banile persa bat kini kinohikai ki ba bakla detong ni apoi no sakane ka prosperity gospel lane ka prosperity theology tikat kum kane ka jat jinghikai ka batai ba lada nginget ba lada ngi priang yo jisu u jisu unsa kurkhu yegi dakaspa ka bakanja perthai nginsa reuspa nginsa manbha nginsa manmiat hakane kaperthai tegine ki nonghikai jongan ke theology daka bible daka jingpatai phareng ki khot iki kita ki char leten ko bumut kita ki nonghikai lamle lane kita nonghikai bakla ki bakhwan mentoi shimet ya lade bangiu i bakine ki nonghikai bakla jong prosperity gospel ane prosperity theology ki ong ba phidei ban ai pisa shauble umana ji aingu shaki balang andre bagi ba shashkor ki bagi ba bot ki kide ban ai pisa khambun shaki bat ya ka ministry ka jongki bagi jukran maka ka jing ai shakakam ka jong uble ki ong kat mujihikai babakala ka jongki bakalong kum u sembai dar pi apisa khambun uble unang kurkhu shu ipi khambun baning i bagini kino hikai balam ler kishim ya kapisa nagiti kinong bot ki jongki kishimru ya kita ki jingdan jingem ki jingdeng ksiar ki jingdeng bat ki wei pat ki tiar ki ba remdor tingiu i ba ka ba khaddo kini ki ba hikai bakla maki berkene ministry ka jongki ki balanang reuspa bat ladangi phaipat shakita ki hikai ki jongki ki hikai ba ngi dei banget hamno uble ki ong banu uble jong ka bible hana ude uble jong ka jing reuspa ada pinget hu pinang reuspa ada pinget hu pinang long prosperous pinang shat pinang klan ba pinang mat su kita ke jing e jong ka jing em tegim gini ke jat jing hikai ngilaban i hagren san kiba pher tigini ke jat jing hikai prosperity gospel prosperity theology lami na du kisnem khat khandai spa nyau pho da kita ki khat ki tele evangelist jongari america te kisnem nyau pho pra pho khandai pho hakatu ko por internet kampada paunam than america bat haperthe tiki bon kini ki bahikai bakla ki penankam daka tv pada ki channel ki jongka manhikai bakla baring i kan kesnem hakini kisnem khat khandai spa hakisnem 90s kidon shibun ba kini no hikai ba bakla badi gitu ki bajupet ya ka god tv ngin si i gitu kino hikai ki babun ki badehi ki bahikai bakla jini sangko banjer kerteng ikini kino hikai ki bakla ha god tv lane lengba kini ki youtube ya kabang i menta rengkat ru bat ki wei ru ki kot ki slide ba maki ki de haki bookstores
tingin gino hikai babakla kidan shibon palat nganamla banjer kerteng hakane kapor hari ngako apat ban dalawa gin jeseng anda pio sngo ibakum kini kejajeng hikai pinda tho pinda yet bha kibakum no kita jeng hikai kijongki tingi i hakane kisna khat khandai spa ki 90s kadang gani prosperity movement ha America ha kapaling bagan TV channel ki pen i te jeng hikai ki ba pher mereka long ka basosi pan ba kita ki ba hikai in ke jeng hikai ki ba bakla ki lanang reuspa mat lalap bagini no hikai ki ba bakla ki dan yala ka jong ka private jet ka jong ki dan yala ka jong ka aeroplane ki ong ki parang ki jong ki kyong ngidan ka man thi aeroplane hana mangin hairs ka wai porok ka wai ka perthai man panyap ya kane ka gospel ha ka bible tingni no hikai ki babakla kini ki suri kup sne lang brot tang mekidan sha America kidan hapori India jongi haki jella ki ba pher bangem la ban len ru ba hakni hakani kan nong ba jongi hapo shalong ru kidan shibun kini ministries ki ba pher ki ba hikai bakla ki brio kumno mikini banle khnang makin yo kata ka jing job ha ka jing em ka jongki te habe de bin ki jing hikai jong ka prosperity gospel and theology kidan shibun kita jing hikai ki jongki ka baningkong ka de kata ka jing hikai baki ong ba de ban long positive ha ka jing em on di bilang positive baik la firan ka jinget hau blai bau blai ulah menjubab ya ka jing duai ka jongpi pan baik duai baik yo blai kat ka ba pi pan ublai on saai namaru ne ublai hanau de ublai ubaruspa ulong kum ka ATM kat ka ba pidan kam pan na u un saai baik e pi hana ada pi pan da ka jinget tingi i ya kan ka jing hikai mangin sulong positive baik kala rung ru menta haki babon ngaki khon balang ngakan mau katukon isnam menshwa ngarang yat ha police bazar nganamul bandai sha yeudo namba mala kham kerki ngayat state bakal bangang yat kam tang shu song dan baong yanga praise the lord pastor ngapangala kendit anda pai dia ni dari para pengit jongga balang hi tinggal ngal kendit biong praise the lord tinggal keli i don daw ayu bafi ong praise the lord ti ma ipat ila shu sab kerang na iong don daw eng skwa ban khat ye phi praise the lord de kata ka dei ke jing shisha bun sin ling ba ka jing kai jong ta ki wei pat ki niam lanit ki judge ministry bun sin ngisu pendan kam baklaru ya ka kentien belai klem dadan nongrem ru bat ngisu bot teneng kumba yale kiwe hakini khndiat snamrang yu i haki khon jo kabalang ru habaki duai kiset ong kuble shibon belai kuble shibon jisu akan mau mensyua kapor mengidwai ngim juong kuble shibon yoblai bala ngi pulih ka bible ru omdan ka ke dokhat ka baong thank you lord lane thank you god lane thank you jesus ngasngoba kani ka kentien ngin ong kuble yoblai ngimla banle kumta ngisa ong kuble tang para briu hi habakile ke kono ko favor hakaji em ga jongi hari kumno pat bangin kham sngo kraw mangi yauble ba mangi ya ta uble uba kraw ba mangi ngin ong yu kuble shibon tela dangi pule haka bible kadang gini kentien baki ong thanksgiving we give praises to you bakamda ter mangin angu uble re mangin ong kuble shibon directly ya ublay
Kapenta ka baar habede ka ni prosperity theology ne gospel kadai kata ka positive confession ya kapagi ong kata kentian jinget lane kata ka word of faith bakini ki bahikai ni jajahikai ki ong bagadan kabor how thliet ujongphi uthliet jongphi udan kabor balada phi ong ya no kono ka bama phi kwa hakakerteng ka jong uble dau thliet ujongphi ya kata ka jingkwa ka jongphi pen yo ting yu i ba kine ki nohikai ki babakla lingba ki to ki channel ki ba pher ha god tv ba ki pat ki jat jingpni kom ha youtube ki ju peni pakidan kata kabor ban penkhia ya ki brio yu i ki to ki channels ki ba pher itu program ke jongki bau tu unang keren utu noilam upersang ban rai khti ke jongki bat ki brio ki akalon bat kumta ter hari gede tangki jing penthame sudah nama kani ka prosperity gospel ka ong ba namar ba ublei uit yengi ublei kwa yengi bangin safa hana ba ublei kwa yengi ba nginom pang nginom sitom shu ngin shu kot ngin shu khya bat ngin shu man ba ha ka jing em ngaju asno ke don ru ki para banget haba ki leit bandrung bandwai ram tagi bapang kiju dumak ya katu ka jingpang ki sngo ba maki ke dong kabar mandumak itu ka jingpang balada ki duai sisa lada ki dumak sisa baka to ka jingpang kan jano telatangi phai syaki por ki ba menswa hoi uble upen khia ki jingpang ji sitom handrei kal khamlong pat katkum kataka por katkum kamon ga khoi ka jong uble bun mase usha ingi bangin pang ngin sitom uble usha ingi ngin ya ling bat ka jing e ka jing em namar bo kwa ban penjanai yegi hari kamut pat bahabang ngipang nginom duai ngi duai uble bo uble pen khia ingi rengkar ka jing sumat ka jong ngin re ka jing pen khia pat ka dehi katkum kapor ka jong uble te nganget ngilaju asngo shapang une Charles Spurgeon bolong uwe na kita ki nangelap bakrau jong kani ka century bat ka century ka baladep baru Charles Spurgeon nge tip ha ulong ubadan bor ban yalap baru bala kring shibun musem kodor shakhima ka jong uble handai ngalayo ban puli pat shapang ka jing em ka basisha ka jong Charles Spurgeon uong bau sitam nakata ka depression haka jeng im ka jeng u ya ka bau ong ngala duayu ble baun penjam yang na depression ka jonga ka bajuan bai kumtu na ka por pat henry ka depression kamja baru ong ba ngaya khun bai man ka sngi man shakri ya ble hapadeng kata ka depression jong ka jeng im telan ngi pule haki gospel through unu shakri uberat ba jong uble u apostol Paul utho hakini ki sithi ka jong u shapang kata ka jingpang ka jong u shapang utau sha ubathar hakamet ka jong u tie ka testament ka bathamai kam de thu shai u ai uta usha hakamet jong u Paul haring tepat ba u Paul ong ngala dwayu ble handrei ngayo smopat bau ble uong kajinga ei kajonga kadap yang yame kata kade kajing sisa hapadeng kajing pang system kajongi habau ble umpat pen khia ngi kajinga ei kajong ble kadap yang yangi tes kawai pat ka mat ka balai ka khaddu kata biki ong ka open heaven concept tigini gi no hikai jong ka prosperity gospel kiju hikai bagi je thu shakiwe baki dan kata ka bor ka ba boleh la ai karpang haki baki la ban le shabeneng kila bani keren hana baru jisu uju bathai ki makan salong kumni matkan salong kumta
tengi kita sibun kum kini ki nong hikai balam ler ki persang banbo itu kapor berkesamai pakan salong kumta kan saja kumta pen sesem kumta pen samat kumta agak em kajong pi ban ngi bagi ta ke tang ki jing pen thame shisha ke ek pamaki kila persang ban ya thulupa ya ta kisngi ki por bat ki tarik kim dei ki basisha handai ki dei tang ki jing pen thame tiap ang ikren pas sesakawai pat ka benta kaneka jinghikai bakla jong prosperity theology ne prosperity gospel ngiu yang ka approach jong kini kinong hikai kata konten ya ka pamaki ki hikai kadaihi ban pen sngotenat ya kishkor temanta yangi hakabalang ka jongi hakijaseng mensngi kajaseng besibaje ladang ipet ki babun kini ki jakasyong ki thali ladang ipet pat sekini ki pat ki ministries kini ki pat ki judge jenghikai ki bahikai bakla ki bahikai dekata ki jenghikai ki ban penso bha ya ki skor ki jakasyong pat ba ki dab brio balai kalong kum ta ladang ikli ki jengkli kalong ba ki hikai ya ta jenghikai ki ban penso tenat ya ki skor ki jenghikai ki be kran japang kita ki jingkemen jong ka jingem kini ki jenghikai ki hikai tang khendiat sapang ka pop kimkran sapang ka dujok kimkran sapang ka jing bisar ka jong uble marki kran tang kita ki ki kentien ban penso tenat ya ki brio khana makin yo sibun kita ki nong bud ki jongki ladang ikren ya kajing sisa na ketien kajong ubele komba mangi kum balang yalap na kita yo skawai pat ngiu bagi dan sibun ki bamkwa panwan jeseng namar kita ki khobor ki sngolong outdated aga jing em kajongki tiskwe ki jahhikai bede be kan prosperity gospel kade shapang kata ka bikang ka universalism ka bamut ba baro ki jinget hakani ka perthai ki bakantup ikanem Kristen ka jongi berkewei ki jajinget baro ki yalam shauble kamle le la piran ka wei ka jaj niam ka wei ka jajinget ngihaban ya suk ngihaban ya longlang namar ba baro ki niam ki yalam hi sha uble ban ngi imanta bagi bubun nang ini ki balang hangni asla perthai kila persang ban compromise berkene ka perthai kibabon na kibalang menta khamtam shati shari phareng kim hikai shu de taki hikai shong tanrai kim hikai shu shapang kapop shapang kajing kala kabamut shati shari belat menta ladang yalap shapang kajing kala kabamut ladang ongi kibrio bagi de kinong pop bagi dan kaman kala kabamut kiong kata kade ka hate speech ngi imenta bagi ni kibalang kila sha banetho para senrang para ganthai ngi bagi ta jenghikai auria kila yo ban rungru ha ki jenghikai pat ka practice jong kabalang pat ki balang manta kila yalap ta ki khubor ki balong blom kita ki khubor ki bam yalap su sapang kata ka dujok ding bat ka jeng besar ka jong uble ti gitu ki basngam ki babod ikata ki nong hikai ki babakla ya kita ki false doctrine ngi ya ta ki so ki basisha ki jongki kimlong kita ki baru blay shisha kilong panban kita ki nong panpat yeng nong panpat sam ki nong panpat balang matkomta ter Henry ya kita pat ki babod ya ka gospel basisha ngi ya kata kajinglong ru blay haki ngiu iru bakilong ki basirham ban isim banta ban pen imru ela jong kabalang ka jongki ti habede bakin ki jenghikai ban ruspa lani kini prosperity gospel and theology ngiu maka bible hi ka karen persha bangidai ban iet spa laringi pule gospel Matthias kulong ka banrio
Gospel Lukas lanong kabakhat ar, Hebrew kalanong kabakhat lai, Jacob kalanong basaw, Iway Timothy lanong balay, ter ngini ihang tu, baka keren, persya mangideban iitspa, bat kamtam, kijing hikay kong Jisu kabawang, wanam kan show, ya kata kaspa ka jongpi, hakaba kinsabam kiknyang bat kasarang. Ikabaw Jisu ang kan show kaspa ka jongpi, hakita ki aka kiba kenja mensim. Lane kita kiba kenja beneng, kiba nyalam pi, sya kajeng im bam jukut. Te ngi songthu hakane kapor. Bangim la ban lat nagine kijing hikay kiba bakla. Ngi em nagajuk technology, nagajuk internet. Ngitang sula play internet, ngitang sula page ya ke YouTube ngi sibun kijing hikay. Te kay kabangi de ban le kalong ba ngihap bandon ya kata kajing start play. Ayu mangide ban le kumi kijaj jing hikay kiba bakla. Badu beliau ay ngi ya kata kamon lat hakabang yo so kinu ki khubor mangin shime ki khubor lane mangin reject no yaki teladangi pule kasithi kabaningkong jong u Yohanes kalanong kabasaw kadakhat kabaningkong iwe Yohanes saw iwe kong kumne ko heb ba yet wat ngej yaki mensiam baro handai tu pintin jo yet ya kita ki mensim laki long ne em na uble na basibun ginang itholo pa balam ler ki la let mi no sha kaperthai tinggal ong mantan nginam la banset ya laki skor nagini kijahigay ki babakla reke ke pangide manle kalong ba habang yos ngo ichikit ki jinghikai ngidei ban num nget ya baro ki jingikai handrei ngide ban yet bat ban tunjo ada kita ki jingikai kidai na em shisha na mense makhut jong ublei kata kadai kabang ngide ban le bat khamtam nga khot yepi bangila ban lat ni jingai ba bakla kalong ba ngin pule betang ka Bible ngin treshi tom hi bat mit ban sngi ladangi kwa ban kham tip su ya kan jingai jong ka Bible treshi tom hi pule hi ya ka Bible dwayo oblei bat oblei hi uns ai phi ya ta jing start ka bakan jaman sem tiladangi kwa su ban yo jingerap ngilaban puliru ya ki Bible dictionary ki Bible commentary mat kumta ter bangidan ru ki pastor itu masana ka balang ngilaban kali siki lada ngi kwa jing sha su na ka Bible tiunu shakri jong oblei u John Stott wong kumne happy day bat kini ki jingkai ki babakla wong kumne taka phareng wong Christian doctrine is healthy in the same way as the human body is healthy. For Christian doctrine resembles the human body. It is a coordinated system consisting of different parts which relate to one another and together constitute a harmonious whole. If therefore our theology is maimed or diseased, it is not sound or healthy. Tingman pun kala khasi, John Stott uong, bagni jengkai song tenrai, kilong thik kum kani kamet kajongi ladangi basa ini kamet kajongi dagata ki ki babha ani kamet jongi kan long kabashat bat kabakhia ladangi basa ya kamet kajongi dagata ki kabasnio ngin samat pat igata ki ki belong ki jingpang distom hakamet kajongi kabamut bangi kum Kristan ladangi ko ban san hakaji em kan jaman siem kabashisha nyaban san nyaban bam nyaban besai lali tang kita ki belong ki jingbam ki batei ki belong kita ki Christian doctrines ki bashisha kita ki jenghikai
shong tenrai ki ba shisha baladang ile shitom ban basai la de tak tak jing bam ki batai ngin sanang san hakata kajing im kapa kenja mensim tie banlat na kita jingkai kapa bakla upol uang yo Timothy aringi puli Timothy kalenong kapa ningkong kadakhat kapa khat lai tu yai bat ya takrukom kikitien bajanai ya kapa melayo so nanga hakajinget hakajingiet kapa hau Jesus Christ tikum kipangeng haban bat ya kikitien bajanai kita kentien jangka Bible ngaban recap halade ladang scam sisa haki ngin salam lan tak eke kijhikai kiba bakla tilan ngi pule sini kawai pakashiti ka jong pol skinong koren koren glanong basar khat kabasan upol ongkumne namar ngim yalap yalade Henry ya Christ Jesus kumu traiken Henry yalade hi kisakri jongfi nakabenta u Jisu tu pol wong sikibanget hanong koren wong ngam yalap shapi nakawai pat ka khubor ngelap shapi tang shapang u Jisu Christ ken tik khubor ki basisha ki dehi ki ba yalap tang shapang u Jisu Christ bachu shu pol wong Timothy ru Timothy kalanong basaw khat ka ba wong to men yalap ya kata ka ktin tu yai minat habadai por habam dai por to pen kendo to sneng tu kuntu daga jing shaslam baro bat ka jing hikai tu pol ong Timothy ru yalap ya ta ka ktin ka basisha preach the word yai minat habadai por habam dai por in season lane out of season balada mele kumta men sa manbha haka jinglong mensiam ka jongme tie ladang ipet sunu woi pat u nong tho par nong hikai u Robert Mounts wong kumne taka ktin pareng Robert Mounts wong God never intended his children to become intimate with evil in order to communicate the gospel to those in its grasp. We must never allow the study of error to hinder our pursuit of the truth. Di way nong thobar uang, yak balapan kalakasi uang, ublay, umshim la plan la ne umshim la bu, baki khun ke jong ublay, kin khamtip ya kabasniyo. Kay kabaw ublay kwa ngin le kalong ba, ngin tip ya kababha. Kamdan kami ngin tip syapang kato kabasniyo. Kamdan kami ngin pulut por bakato kabasniyo. Lada ngilale sitam bangin wat ya kata kababha. Lada ngila syam ya kata keike kabalong kababha na kabasisya. Katahi kanyada ingi na ka jinghikai kababakla. Tingla ju ngoteng ya gitu kibatre habang kijitu ya nga abang kali ki syapang kata training kumuna bikin tip ya kapisa hok bat kapisa thok kijitu ya nga ba hak training ke jongki kanang makila ban tip ya kapisa kabasisya kisit ay ki da kata kapisa kabasisya kumno bakin bat kumno bakin feel ya ka kimju ay kapisa kabathok hakajengkai kabaginong simngani kapisa kabathok learn naka kanang pilaban light pat nakaba shisha man ngi bagin batre habang haka training ga jongki namar bakilatip ya kajing shisha kilatip kapisa kabashisha kalong kumno dakinyo khabrebru jubakla ngide thrai la dangi nyo pisa ya to si bundle thrai kum bakla ada gini kita try pat habang subatan na kiti kila songtho kapisa ka de basisha ne kabathok tikalong sisa kum taruhi ya kijingikai na ka Bible ladang la trisitom ladang ya pulie sisa ya ka ladang la pensitom kanget bau bleh un ai ngata jing start ngin tipat
ia tak jengkai ki babakla ki bawan nabar tie khandu haswa bangan penkut aku mengini keling ke jengkeli hatu yakini ki bahikai bakla hatu yakini ki bahikai bakla ya ka Bible hatu ble un bishar ne em yaki ki babun ki bat da ka Bible ban hikai bakla yaki waipat hatu ble un bishar ne em yaki barka Bible ka ongsai bau ble un sa bishar ya kita ki hikai bakla ya ka Bible larangi pule Ezekiel kalenang ka bakhat lai ka dakhat bakhandai ublai ongkum ni bat ka ketiga jonga kanlong persha ya kita ki nong ithulopa ke bayo I ya ka jing thala bat ke bakren bertong ya ke jing lamler kinam long ka jeseng ki breu jonga lemne nom tho ya ki haka register ke yeng Israel lemne kinam yorung hakari Israel to pinsatep bangalong utrai ublai berskabai ke dekat arkoren kalau nong kabakhat way kadakhat kabakhat san ongkum ni namar kata kamlong kabaphala ai lada kita syakri jongu dru ki pensriem yalade ya ki syakri kahok kiba kabakut jongki kanlong kat bakum kajengle kajongki tu boleh ong sha hang ni bagita ki bahikai bakla kita ke bayalam bakla ya ke baipat ka bakut ka jongki kanlong katkum ka jingle ka jongki to blai un kur khuingi lingba kan ge jinghikai na khatien ka jongu pat khamtam mangin dwai ya blai ba blai ai ra jing start ka kan ja blai ka jongu ngila bantip kanu ka babaha kanu ka basnio mereka jalan tiga jongi ngin bat scam tangi taki eke ki babha pat ki bajanai barngin syakri ya ublai haki yang kisam ke jongi khamtam ru mangin yakit ya ba ngine penraham ngine penim ngine shimanta yala ka jong kabalang ka jong ublai hangni bat hangno ru nak benta buram ka jong ublai amen. Tong lepoi sekaba nginya penwain artat nya ingo ublai bola dan rengkan pat ngi ulai lam ngi blain kurku yakini ki jingruai ki jingduai bani khu bor ka bangliu sngo naktien ka jong u ina roi jora ka khaddo chone go por ina roi ka jingruai ka pa saus pa ar marin kaning ka pa pastor jongi reverend Jesus umin bu jingduai lingkot aspla de jikerku panwai Kristan ya da sumar jingma kajan hala jinglek marwai banyat watchlan jing pensoy kinwan yale ban pengop baran pengampat yapi hakapop Kristan ya da sumar jingma kajan kajingrai kaba saus pa ar Kristan yada suma jingba kajan hala jinglen marway banyat watchlan jing pen shoy ken wanya leban pengam ban pengam padya pihakapom Kristan yada suma Kristan yada suma Kristan yada suma jingma kajan lingba eryong ergit yada slomha nakasuneng kayong dum iken sha shen kia eryong ban
dating yoham yanda kajing kemen dang poi hap neng ya kijing o jing yap barok laweng pen yos go gik tin put ong utrai rung shaka jing men jong pi Kristan yada kermen Kristan yada kermen Kristan yada kermen jing sup pen yo Ublay bukpa jang iubah bening ngengu ime kutra biid bangel dorangkat bangi hakani kejing mani kejing ime na duk bastang hadu ni kapur kaba ngi penwai no ngengu nak benta kakubur kaba melaman lam lamal jung syakri ujang me kibe debat kini kisngi kibangi im kutrai kiba kidon kejikai kiba bakla kiba penklumar kejingmut berkhat jong kibanget bat kiba pen bakla noru ya kejinget kejongki ki balang kutrai ngi em hari sngi kiba kum kini jikai kutrai ki bon shisha kumtangi aingu ibe bakani kena pai sngi ngi sngo ko try yani ko wegi jati kai ko try be prosperity theology kena bu bangin sngo thu bangin tip bangin husiar bahaba ngi sngo ye kini jingin ben song ne ko try rengkat bagi isha jo ktien jome ya rab ini ko try bangin pediang ia ka wepat ka gospel ko try Lait na kata kaba ngila he ngila san bangila smuthu ya dai khun samlah jong kabalang ku trabi kaba ki ya yang sene bistai ku trabi osno yu bon kini ki kendu ki bero ki bak ring ya ki dikji kai bakla bat scam ku trabi je ki Pada dua men kerhu, yang jong syakri ujung mebel air ni kumor deng jongi. Yang jong syakri kumor dor hak jong kebalang, bat hang no kami unta keburam kecang me. Kerhu benta baro kebangila pendep deng ba joni kepor. Kijing mandi kijing syakri jongi kelong biji kenya ke ubi ke pen sngau bahaya me. Hoi ki bakieu sido khet jong di snake kecang me. Ni pan di kini baro hakateng jung try benar-benar biye jung Yesus Kristus. Bak bawai no udah ai bagi jangai kepada biang jung Yesus Kristus bau try. Kejing iet kepada bam jukut ke jung belai bau kupa lem bagi jeslok ke jung mensim bakhut ke jing kerhu belai hawi belai ke norangkat. Bat ngi ke jeseng hakani kena pai sengi. Hoi lembat ki bangai ju menegi ba syakri ya me. Hani ka rui jongi badak lek setlak perthe. Nadu menta ba sedu ke bam cukut ru. Amen.